Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ha ka 20 tarik mynta u Nailar 2019, sa kawei ka jingkynnoh pyndonkam bakla ïa ka pisa kaba la wan na ka skim Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act ka la paw pyrthei sa ha kawei ka shnong ha ka thaiñ Ri Bhoi District, lyngba ka Right to Information. Ïa kane ka jingkynnoh la pynpaw paidbah hi da ki nongshong shnong kiba don ïa ki job card. Bad hadien ba la mih kane ka jingkynnoh, na ka liang jong uwei na ki rangbah jong kane ka shnong, kata na ka shnong Tyrso Pdeng, kaba hap hapoh Bhoirymbong C&RD Block ha Ri Bhoi District, u la tip bniah shuh shuh ïa kane da kaba pan jingtip lyngba ka Right to Information. Une u rangbah u dei u Bah Lesphar Mawlong, uba katkum ka RTI la lap ba u chairman jong ka VEC u la dep sei lut ïa ka pisa na ka bynta ka bai trei halor ki projek bapher bapher ba la pyntrei ha kane ka shnong. Katkum ka jinglap jong une u rangbah, la lap ba ki projek ba la pyntrei ha kane ka shnong ki kynthup ïa ka jingshna ïa ka pung dohkha, ka jingthung dieng, ka jingtan um sha ki jaka rep, bad ka jingshna ïa ka surok ïaid kali. Nalor kane, ha kane ka jingpan RTI, u Bah Lesphar Mawlong u la lap ruh ba ka kyrteng jong u briew ba la ïap ruh la pynim ha ka thup kyrteng jong kiba ïoh job card. Ka daw ka long na ka jingleh bym suidñiew jong u rangbah shnong ïa ngi ki job card holder bad ki paidbah nongshong shnong. Kane ka long ka jingïuhroit jong u ba ïa kaba ngim shym la leit trei ruh u la sei ïa ka pisa bhah jong ngi ha ka kyrteng jong ngi napoh office jong ka block. Te hadien ba la lap na ka RTI jong Bah Lesphar Mawlong, tang ïa la buh ka complaint sha block. Te hadien tu pat na ka liang jong ka block hadien ar bnai ïa la buh bad kim shym la leh ei. Te ngi leit ban buh noh sa kawei ka jingthoh pat shapoh DC ba in wan kuri shnong. Ta ka long ka jingshem jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi, kum ki job card holder, ngi don ka jingsngewsih lane ka jingsngewdiaw kaba ïadei kane ka kam, namar kane ka jingïuhroit jong u rangbah shnong ba long chairman jong ka VEC jong ngi jong ka Tyrso Pdeng. Oi, ban rep kata ka job card haduh ba da ïap ba khlem ïoh ban rep ka job card. Mynta la dap la lai snem la khlad ka pisa ki sei beit. Te kata ka job card ka don ha kti jong no? Kata ha ki hi. Ha ki hi. Haduh 45 tylli ki job card ha ka CC Mutterbol Road ngim ïoh ban trei. Kaba kumno ngim ïoh ban trei ngim tip. Ha shnong ha thaw ngi la ïakylli kane ka jingïapisa pilaiñ mo. Te ha ka jingkylli ha ka jingai jingshai rangbah shnong u chairman mo. Te ngim sngewthuh sngewthaw re na ka liang jong nga te. Te ha ka jaka pyrshim jong nga ngam mynsiem re nga bun wad da ka RTI. Ynda la wad da ka RTI te ka ïapher ba ka jingtrei jong nga bad kata ka jingmih sanction na block kam ïadei re ka pisa ka jingmih phi.